Ha kawei na ki jingjia ba sngewsih kaba la jia hynnin ka sngi ha shnong Umran Dairy ha Ri Bhoi, kawei ka longkmie ba la 52 snem ka rta ka la duh noh ïa la ka jong ka jingim ba kordor hadien ka jingshah lympat ha ka bording elektrik katba ka dang leit wad jhur khlaw ha kawei ka khlaw kaba don hajan ka shnong Umran Dairy ha Ri Bhoi. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por mynsngi, ha kaba katei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong Edwina Lyngdoh Lyngkhoi ryngkat ka khun ka Kong Rimonlang Lyngdoh Lyngkhoi ki la leit lang ban wad jhur khlaw na katei ka khlaw ba don marjan ka shnong Umran Dairy, bad khlem poi pyrkhat katei ka longkmie ka la duh noh ïa la ka jingim na ka daw ba ka la kum leit ïuh ïa u saina elektrik. Hadien kane ka jingjia la pyntip da katei ka khun ba ka la lap hadien ba ka kmie ka la shah bat ha ka bording elektrik na ka jingleit ïuh ïa utei u sainar elektrik. Hadien ba ka la ïohsngew ïa ka jingsawa bad hadien ba la poi ha katei ka jaka, la lap ba ka kmie jong ka ka la shah bat bad shah lympat ha ka bording, ha kaba kam lah shuh ban leh ei ei. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ba sngewsih, u Rangbah Shnong ka Umran Dairy, u Bah Lambor Mukhim Bina, haba kren sha ki nongthoh khubor, u la ong ba kum ka bor shnong ka pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor kane ka jingduh noh ïa kane ka longkmie kaba la shah bat ha ka bording elektrik, bad ka shnong ka phah ruh ka khubor sngewlem sha ki bahaïing hasem kiba la duh noh ïa la ka kmie. Ha kawei ka bynta kum u Rangbah Shnong, u la ong ba ka bor shnong ka kyrpad ïa ka tnat MeECL ba kan tohkit bha halor kane ka jingjia. Ka jia long kumne, long ba ngi shim man ka por ngi shim leit khlaw. Te mynnin shuwa ba in leit, shuwa ba in ngan wan ha ïing ruh, i ong ïa nga pym leit khlaw re, te nga ong ïa i, leit shuwa ba mynta sngi ba la, mynta la 12 baje te long la sngewthait ma ban leit. I ong to da phim leit da ma pha te nga leit noh nga marwei. Te nga ong ni nga te ngam sngewsuk re mynsiem ba phi leit marwei. Nga ong ap nga leit ai ja sha i pyrsa mo. Nang nga la wan ai ja i pyrsa jong phi te ngin sa leit lang kan nga ong. Te nga mar sngewsuk ai ja nangta hi nga leit lang kan bad i. Nga la leit lang bad i, ngi leit hapoh, ngi leit ïaid marjan marjan hi kein, kumba i nga, nga don ne me i don na tei. Te da i jah shiphang ruh long nga la hla kan ong ei mei, da la ong ei mei oi, te nga la leit hajan jong i. Te haba mynnin pre te da la poi ha kajuh ka lad, te ong i mei ïa nga, ïaid noh phi nane. Ong i te ïaid noh phi nane ma khun, ngan ïaid noh nga nane na rum. Te nga ba i ong to nga ong, te nga pa nga kham ong re nga shu ong to ngan ïaid noh nga nane, te nga leit. Nga la ïaid nane, i mei i ïaid na rum kein. Kumba kat nang ne trai, hangtei trai, hangtei te la ïaid kein. Te la la poi hato khmat te nga nang ïohi kein ba i ïaid ba nga peit tu na dien ma nga ïohi. Ynda la i mei i la poi shakhmat te nga kum leit noh kham shakhmat khyndiat ngam ïohi shuh re. Nga shu sngew ba don ba hla kumto te, don ba hla long ba lympat kumto te. Te nga pat nga mut ba dei ni la ba nga sngewthuh ba dei i mei jong nga ba ka lympat ta ka light te ngam tip re ni kong ba dei ka light, nga mut ba dei u briew ba khurup u briew kein ïa i mei hangta khlaw. Te nga mut ba dei u briew pat te nga leit mareh wut wut kein, te nga leit mareh wut wut pat i mei i la thiah hato hapoh, i la thiah te i la shu kyrthat kumto. Te nga pat nga ong kein nga leit nga ïeng noh na jrong kein, namar i mei don hapoh nga ïeng noh na jrong te nga shu ong i mei, i mei, i mei. I mei ruh im kren hi re te mo, te nga i sa ba ka la meh sa ka ding te nga la tieng shuh shuh kein. Te nga la tieng shuh shuh te nga shu ong ni map mei map mo, nga leit wad jingïarap sha ki briew, nga leit khot briew kein nga ong. Te nga leit mareh kein, nga leit mareh ban leit khot briew te. Te sa ba ka long ka jngai te ka jngai. Ka jngai te nga leit mareh noh kein. Nga leit wad briew ban ïarap. Te nga kynduh noh iwei i bah nga shu pan phone. Pan phone te nga phone noh sha shnong kein ïa ba i long nga phone ïa hynmen la jong te. Nga pyntip khubor sha tu. Nga wan noh shane ba la mynsaw i mei. Te ïa la jong nga kham leit, nga kham leit shuh kein hajan. Te ynda nga la leit sha ïing, ynda nga la leit wad ïa ki hynmen para pat da la wan nga hato jaka ba nga don nga la ïalam ïa ki briew, ban leit ïarap ïa i mei. La don ki pulit. I mei long noh to ka por te im kren shuh re, i shu kyrthat biang tu. Te nga pat na ka jingïohi ba ka meh ka ding kumto te nga leit wad jingïarap ïa ki briew kein, shu mareh beit kein ïa la jong ba ngam poi pyrkhat shuh re, shu mareh ruma beit te. Tang ba leit wad jingïarap ïa ki briew. Te nga kynduh tawei briew nga shu pan ka phone ba ngan kylli ïa. Nga shu pan ka phone ba ngan phone ha shnong ngan pyntip ba la long kumta kumta. Te nga la ong ka phone shnong ïa u lineman Robert Philip na ka line. Te hangta hi da la wan nga nangta da la pan jingïarap. Te nga la leit wan ïalam ta ki briew la don pulit hangta. La don ki pulit la don ki briew kein. U sainar em man ka por ym ju don u sainar. Namar man ka por ong ngi leit beit man ka por ngi leit ym ju don ta u sainar. Ha kata hi ngi leit beit ki briew ki bun hi ba leit shata mo. Ym ju don ta ba ngam tip re kein mynnin te mynta la shu ïoh ngi mei leit khlaw kein ïa i mei. Te ba mynnin pat te i ong ïa nga ïa mo ïa leit. Ong ngam leit shuh re, i ong ïa nga da pham leit da pha nga leit marwei, te nga ong ni ngam sngewsuk re ma mynsiem phi leit marwei, nga ong ap lang ïa nga kein nga ong. I leit wad jhur. I wad jhur i wad sniam tu kein. Wan lang. Ri wan lang ja? Jait Lyngdoh Lyngkhoi. I mei i Diwena. Jait Lyngdoh Lyngkhoi. 52 snem. Hangne nga pat tip re kein nga ruh namar ba mynnin por ba la jam tu nga ïohi da ka khmat lade te long. Ki la khot lang ïa nga shane, ngam sngew nang shuh ban wan lang shane te. Ka phah wan i para khadduh bad i lok i kong kan, lok jong hynmen te. To ki leit noh phi siam, nga tang la i kumto tang ngam sngewkwah shuh ban leit. Ynta da la wan ma ki shane pat de. Te dap tu 7 baje imat ngi phone, ki ong ba hap leh postmortem te ki la wan noh kein ma ki, ki la ïeh noh ïa i mei shane marwei. Te ki la ïa wan noh, te ngi ong ni phi ïeh kumto te ngi ïa wan noh ma ngi kein, nadien mar wan kito ma ngi wan noh shane kein ba ngin wan ban ap miet hangne. Ka dep. Nga te nga ap ka jingrai na ïing kein namar na ba ha ïing ruh ki ong ngam shah te ba leh postmortem. Te nga sa ap sa ka rai jong ki ba kin wan ma ki nangtei kein. Ba dang nga ruh, naduh natu nga la ong ïarah noh sha ïing mo. Namar la long beit tang nga marwei te hangto hadien sa wan kito, namar ka jngai ka da wan kito kiba ha ïing ba sem te mo. Dang long beit marwei hangto bad kito ki briew shnong nangto hi kein kiba ïarap lang. Da la poi ki pulit. Kata te ka jia ha da bakla nga 2 baje. 2 baje. Te ka da ani ka da poi nga sha ba leit khot briew te ani la bam por sa shi kynta mynta kein. Namar u don beit hapoh khyndew, u tuk lang hapoh, u tuk ruh hapoh khyndew u long, u sah kumtu te, u sah katto. Te uta u sainar u sah kut, u sah kut atu ba trai ding. Dei ba la hap i trai, ba la dih kut i trai. Namar ngi shu leit te man ka por ju don ruh te. Te mynta shi taïew kein ngi kham ïa leit khlaw re. Ta kein. Ngi kham ïa leit khlaw leit ei re mo. Ïoh ka phone call te ba don iwei ba khlad. Hynrei haduh ba sdang te ngim pat tip ba ki dei nongshong shnong jong ngi. Hynrei hadien katto katne por te ngi la ïoh jingtip ba i dei nongshong shnong jong ngi. Te na ka liang jong nga ka rangbah shnong ryngkat secretary shnong bad katto katne ki nongkitkam shnong ruh ngi la ïaleit haduh ha ka jaka kaba i khlad ma i. Te ka jingkhlad jong i ka long hadien ba ngi la wad jingtip ba ka dei ka long hadien ba i leit wad ïa katu ka pasor kait katu sha katu ka jaka. Te lehse na ka liang jong i ym shym la tip ba une u sainar u la dep kut lypa hangtu. Te i kum ïuh kumno re dei hangtai te ka long i la mynsaw pat i la khlad noh. Te ngi la pyrshang pat ban wad jingtip long utu u sainar u la kut naduh mynno. Te namar kitu kiba shong shatei shapoh, namar utu u sainar lait u dei ba leit hangne ki tower line telephone phi. Te long na ka liang jong ki ki ong ba mynmiet baroh shi miet ka dang don ka light. Te ngi shu suspect ka lah ban long ki mynstep kumtu u kut utu u sainar. Te imat ma i ruh i leit ïa kata ka por kaba ine i ba khlad ruh i wad tu pasor kait dei ki por 10, 11 baje, namar kumta i 11 baje, 11 tam ngi ïoh phone call. Te hynrei kata ka por ba ngi ïoh phone call te ngim pat tip ba i dei ba naei. Lah ban long don kiba ong ba dei nongdusaw, lah ban ong kiba dei napoh Umran Dairy, don kiba ong na dei napoh Khunain, te ngi shu thuh. Te hynrei hadien ba namar ba ki leit arngut phi ba leit wad pasor kait, leit bad kmie bad khun. Te itai i khun i lait noh kein. Te i shah bat tang kmie, te itai i khun kein ba ai ka jingpyntip sha ngi kum ki nongshong shnong ba ngi sa tip ba i dei i nongshong shnong jong ngi. Ka long tang ka lynti khlaw, ka long tang ka lynti khlaw. Ka don ka lynti hangtu kaba la tih na ka liang jong i Bah Honsen mynshuwa, te hynrei long shu tih lynti khlaw, te namar la shu ïeh hangtu la shu long lynti khlaw, sa ba kitu ki jaka ki long kine ki pasor kait ki mih bha. Ki bun bha phi da leit hangtei, ka dei katei ka jaka jong i Bah Honsen. Kaba rung nangtei napoh shuwa ban poi ka Umsyiblem ka don tu ka jingkieng nar rung nangtu, nangtu mat kumba haduh jaka ba i khlad ka lah ban long kumba 1 kilometer tam ne duna. Ka lynti kaba ïaid briew te kam dei, ka dei ka lynti khlaw, hynrei namar ba mynnin ma ngi ngi ïa ïaid ruh long jynjar bha ban ïaid. Haduh mynnin na ka liang ngi shu ïakynduh tang arngut ki lineman. Ïa, kiwei u lineman ba dei peit ïa kane ka Umran Dairy, wei ba dei peit ïa ka Umsyiblem. Te na baroh arngut ngi la ïakynduh. Te long na ka liang jong ki ruh long kim ïoh jingtip namar ba une u sainar um dei ba ïaid ha ka shnong baroh kawei phi. Ba ïaid tang hapoh kane ka tower line, tower line. Ba tip dei jong ka Voda ne ka dei jong ka, kata ngim lah ban tip. Te kaba dei tang tu, te ka mut na kata ka daw ngi mynnin baroh shi sngi hangne hapoh shnong Umran Dairy ngi ïoh light beit. Te ngim tip ba ka long ba ka don ka jingkut sainar. Te namar ba leit tang hangta te ha ka jingshisha utu ba dei peit hangtu hapoh tower te at least malu mala u dei ban tip ka. Namar bym don line. Lehse ma liang na ka liang jong u namar la long mynstep te lehse u ong ba lehse ka duh ka main line ka lah ban long hangta ka rukom baroh. Na ka liang jong ngi ngi la pyntip sha ki bor pulit namar ba mynnin na ba nyngkong te long la pyntip hi na ka liang jong ki rangbah shnong Umsyiblem namar ba ka jingkhlad ki dei ki briew napoh Umran Dairy, hynrei ki khlad pat ha ka area jong ka shnong Umsyiblem.